Ki khana tang jait jingthaw jong ki puri. Ki puri kiba shong ha ka um ha ka wah ha ka thwei. Haba shong ki ha ka um ha ka wah ha ka thwei, ka jingim jong ki, ka jingim jong ki kim thngan, ka thngan ka kdang. Uto u lum, ba long u lum uba don ki khymbak, ki phlang, ki maw. Uto u maw sohrew, ha ka por slap, na uto u lum u rir shawa. La da la rah kum uto u maw, uto la lum, uto u maw ip, maw sohrew, la lang ha te ha wah. Ynda la lang ha te ha wah, ynda la lang ha te ha wah, kito ki puri baroh kiba ïa kit uto u maw sohrew, maw ip, ki long ki khaw. Wan kit ba kmie, wan kit ba kpa, wan kit ba ki khun ki ktei, wan kit, wan kit sa ba shong ma ki. Ban u khaw jong ki. Ka jingleh kit, ïa leh tang ki rangbah. Tang ki rangbah. Da leh ki khynnah ki khyllung, ka long ka jingtieng jingsyier, jingtieng jingsyier. Hap leh tang ki rangbah, ka long kmie u long kpa jong ki puri. Ni ïa kit uta u khaw uta u syier. Hap leh kit leh ka por stiang sia. Ha ka por stiang sia, ma u khun riew, u khun jong ki misi, um shang shuh, la thih la dep. La wei don nong la u khun riew, u khun jong ki misi, don ba khwai doh sha um. La dei kynduh uta u khwai doh. La dei kynduh uta u khwai doh. To ki rangbah, ki kmie ki kpa jong ki puri, long kmie long kpa, ban kir noh ïa uta u khun. Da te ba don pat kito ki khynnah ki khyllung leh lang. Kyndit ki tieng. Lada kyndit ki tieng kin wan ka jingpang ki shu. Wan ka jingpang ki shu. Nangta u kmie u kpa la phah shong noh ïa ki khun ha ïing. Ba leh kit tang u kmie u kpa haba don uta u khun riew, u khun jong misi, u khwai doh. Kir noh, kir noh, pynïalai. Nangta da la kit uto, da la kit ma ki uto u ba long u maw, u maw ip, u maw ip, u sei, u sei, u sohrew, ba don ha um. Ha um. Tang kato kane u don shuh, ba la kit don ma ki. Da la kit don ma ki, ma ki ta long la ïoh u khaw ba jong ki, ban bam don di ba kito ki. Ka jingim jong kine ki puri. Ka jingim jong ki puri. Kumjuh la long kumba im u khun riew, u khun jong misi, ha kane ka pyrthei, ha kane ka pyrthei. Ka jingim jong ki hapoh ka um ka thwei, ka lynti shong jong ki, na ka um na ka thwei, ka shong jong ki kham sha kyndong. Na thwei, ka sha kyndong. Sha bym don um ban hei lang, ka dei leh jong ki la um, ka shong ki bad sha ba long ka um kaba rit, don um sha ka hei lang. Um la. Nei u bynriew, haba leh hangta, nei u bynriew, don u bynriew uba leh, haba u nei u bynriew u shoh dohkha, u kem dohkha, la kem ïa ka dohkha, la shoh ïa ka dohkha, la ïap ka dohkha, la kem dohkha, man nang ei ka dohkha, ba don shata khloo, shata ba shong ki puri. U leh, da la leh ne u khun bynriew, ka jingïuh jong khun bynriew, la long ka ïuh ha maw, ïuh ha dieng, da la ïuh ïa ka miet jong ta ki puri, ki khun jong ki puri, la long khlui khlei ka kjat, la ba tuid, la kam ba ïuh ha dieng, kam ba ïuh ha maw. Ki da se rot, ki don ka jingshitom, ka ada ka dur, ka dong ka pang ka tra ka miet ka phad. Ynda la pang ka miet ka phad, ynda la pang ka miet ka phad. Uto u kmie, uto u kpa jong kito ki puri, bang se ban shim da ka khnong ka bishar, da ka khnong ka bishar u puri kam ba khnong kam ba bishar u khun bynriew, u khun jong misi. La khnong la bishar kumta. La khnong bishar pan ïa ka daw. Ne u khun bynriew, ne u khun jong ki misi. Ba la ïa wan, ba wan ïa boi ïa shane. Ba wan pyrshah ïa i na. Ba long tang ka jingkynthei, ba khie ïaid, ba wan tei ïaid tei ïaid. Da la khnong la bishar uta u nongkhan, u nongkñia jong u puri. Lap uta u khun bynriew, uba leh, ba tban ïa kata ka dohkha. Ba thud ïa kata ka dohkha. Haba tban ïa kata ka dohkha, ba thud dohkha, poi sha ba shong wan ki puri. Da poi sha ba shong ki puri. Da la ïuh uto ki puri la pang miet la khai. Da la ïuh uta u khun bynriew. To khun ïaroh ym sngewthuh la long kaba ïuh ha maw, kaba ïuh hadien, shu ba tuid, shu tuid leit ka kjat, long kaba ïuh. Ïa leh ba shim ïa ka dohkha, ban ïa ka dohkha. Ki khun jong ki pudi la shu pang miar dohkha. Ba un ïuh uta u khun. Ynda la khnong ka bishar ba u rangbah tymmen u san jong ki pudi, la u kñi ne u kpa, la khnong la bishar, la kylli u khun mynshuwa. Me wan shane, me wan pasiah ïa i na, kano kane ka jingwan. Paw kata ka khnong ha uta u pudi, paw ka khnong u khun mynshuwa, sam leit pasiah ïa ki, ban leit ban ïa kata ka dohkha. Shim khynrup ïa ka dohkha shata sha ka riang. Da leit khynrup shata ka riang, u la ïoh ïa ka dohkha, u la phai, u la leh, u la phai. Ym tip ei ei u khun mynshuwa, u leh la ka jingeh la jong. Kumta uto u pudi, nongkhan nongkñia, kumta la ong la ïathuh khana, une u bynriew wan shane, shu wan pasiah ïa i. Wan kane ka leh jong u haba dei ban leh, ka jingleh jong u don kane ka ban leh, ban ïa kata ka dohkha. Poi ha kane ka jaka, long ka jingïuh, ka jingïuh, ka jingpangmiat jong kine ki pudi, ki khynnah, ki khyllung, ka ban baroh kiba bun ka, ka ïuh ka jingïuh. To ïa kata mynta pher u pudi la duwai, la duwai, kumta ka jingwan shym dei ba pasiah, shym dei ban ibeiñ, long ka jingsiah ha kane ka leh. Tang katto katne por, uto u pudi la khlaiñ. Don ka jingshitom, don ka jingpang. Kata ka jingim jong ki pudi kaba don hapoh ka um, hapoh ka thylli kiba shong, lada kita ki pudi, dei ki pudi leh. Pudi leh ka long pudi, ka long kam. Ka jingleh long kumjuh, ki pudi long ka jingleh, ka kam ka jam, ka shong ka sah, ka leh ka wan, ka ïaid ka ïeng, ka dur ka dar, kam u bynriew. Thik kam u bynriew. Ka long kynthei kumjuh kam u bynriew, ka long shynrang thik kam u bynriew. Kita ki pudi, ki pudi leh kiba shong hapoh ka um, hapoh ka thylli. Nangta, ha kata ka la long ki jingshong, ki ba dei ki shong hapoh ka um, ba dei ki shong hapoh ka thylli. Sha kane ka pyrthei ki don ka jinglehrain. Ban wan sha kane ka pyrthei. Lehrain ïa u khun mynshuwa. Ma u khun mynshuwa uba la bat ïa ka bor ïa kane ka pyrthei, uba la bat ïa ka bor ïa kane ka mei Ramew hapoh ka jingshai. U khun mynshuwa uba synshar ïa kane ka mei Ramew hapoh ka jingshai. Lane ki pudi pat kiba synshar lane ha ka um ka thylli, wi ïong wi dum. La shong ka synshar kaba buh hi da kata kaba la thaw da ka hukum Blei, te ki trai kiba thaw kiba buh. Ka hukum Blei kiba buh lut baroh shisien buh, bad sha kane ka mei Ramew, bad sha kane ka pyrthei, bad sha kane ka jinglong baroh kita jinglong, kaba la hukum, kaba la thaw lut, kaba la buh lut, kaba la buh, kaba la shna lut, ïano ïano kaba la pynlong lut, hoi. Kata ka hukum ka dei tang ka nongthaw ka nongbuh. Yn shym dei ka hukum ka nongpynshitom ba satia, yn shym dei ka hukum ka nongpynïap, ka nongpynïap, ka nongpynduh, ka hukum dei ka nongthaw, ka hukum dei ka nongbuh. Nga la buh ka hukum, nga don hangta hapoh kata ka pyrthei, hapoh ka jingshai, nga don la ki blei hapoh ka jingshai. Haba thaw ka hukum hangta kiba shong hapoh ha namra, kiba shong ha um ha thylli, nga don kata ki shong, kiba shong, ki shong suk shong hapoh um hapoh thylli. La shu shong ka jingthaw. Ka hukum ka dei kaba thaw. Ka hukum dei kaba buh. Ka hukum dei kaba shna. Baroh ka jingshna la shna lut. Ba donkam ïa ka hukum ban duwai ka hukum, ka hukum ka sngewbha, ka hukum ka ai bor sha ka Blei. Ka hukum ai bor sha ka Blei. Kata ka Blei, ka Blei ïoh don la sha shong ki bor. Ka Blei jong u bynriew. Shon pynong u Blei jong u bynriew dei uwei. U Blei jong u khun bynriew dei uwei. Pyntip. Ka Blei jong u khun bynriew long ka hok. Ka hok ka Blei. Ka hok. La ka hok ka la wan ha ka jait, la ka jait la wan ha ka kawei. Kata ka long ka Blei jong u bynriew. Ka hok bad ka jait bad ha ka kawei. Kata ka Blei, ka Blei jong u khun bynriew. Kiba tip ïa kata ka hok, kiba tip ïa ki blei, kiba tip ïa kata ka burom jong ka kmie, kita long don ka jingmyntoi jong ki, ka jingïoh jong ki, ka jingnang jong ki, ka jingstad jong ki, ka jingbiang jong ki, ka jingkhraw jong ki, kiba tip ïa ka hok, kiba tip ïa ka hok, ïa ka blei, ïa ka kmie. U khun bynriew, u khun bynriew don la jong ka jutang. Bad ki puri ki kynnoh jong, bad ki jingthaw, baroh baroh kiwei ki jingthaw, kaba thaw, dei kaba thaw, dei kaba buh, pyntip dei ka hukum. Pyntip ïa ka nongthaw, dei ka hukum. Ka blei dei ka nongap, ka blei ka dei ka nonglum, ka blei ka nongap, ka blei ka nongpeit, ka blei ka nongsynshar. Ka hukum ka dei ka nongap. hukum dei ka nyngkong, ka hukum dei ka nyngkong. La aiti sha kata ka Blei, ban tip ïa ka Blei. Ka sumar ka sukher, ban tip ïa ka Blei, ban da ban kiar, ban tip ïa ka Blei, ban ai ka bor ka lad, kata ka Blei ka don bad la ai bor hukum ha ka Blei. Khun Mynru, kumjuh u don la ka Blei jong u khun Mynru. Phin ong ka Blei u khun Mynru don hangno? Don ha ka hok. Ka Blei dei ha ka hok. Ka Blei dei ha ka jait. Ka Blei dei ha ka kmie. Kata kaba donkam u khun Mynru, donkam ha kane ka mei langmo ka jingshai. Yn tip ïa kata ka hok bad ka hok ka don hangta ka jait. Ka hok bad ka jait, ka hok bad ka kmie. Kata long ka dei ka Blei jong u khun Mynru. Ki blei jong kita kiba ong kiba long kawei kawei ka jingthaw jong ki mrad, la jong ki ksuid, la jong ki khlieh, la jong ki pap, ki don la jong ki blei. Don la jong ki blei. Kaba thaw, kaba buh baroh ïa kane ka, ha kane ka pyrthei, kaba buh baroh ha kane ka jingshai, kaba buh baroh ha kane ka mei langmo, kaba thaw baroh ka jingthaw kaba la mih, wan na hukum, wan na hukum, ka hukum Blei, long kata dei ki trai, ki trai kiba thaw ïa ka pyrthei, ki trai kiba thaw ïa kane ka mei langmo, ki trai kiba thaw ïa ka khyndew, ki trai kiba thaw ïa ka bniang, ki trai kiba thaw ïa kata ka hok, ka burom, ka hok, ka hok kiba thaw ïa ka bha, ïa ka biang, ka biang. Nangta u khun Mynru, u khun Mynru, nga ïathuh khana mynta u khun Mynru, hangta un tip ïa ki blei. U khun Mynru un tip ïa ka hok, u khun Mynru ban tip ïa ka jait, u khun Mynru ban tip ïa ka kmie. Hangta kiwei pa kiwei lada kiba stad, kiwei pa kiwei lada kiba khlaiñ, kiwei pa kiwei lada kiba nang, kata don dei kata la ka hok bad don ha ka jait, la ka hok bad don ka kmie. Kata ka hok kaba don, kata kiba da dei ki blei kiba ap, kiba da, kiba rei, kiba synshar, kiba lum, kiba lang. Kam ba kit ka kmie ha kop ka sir ko lypa, kam ba kheiñ, kam ba kaba, kam ba wan shai ka nam kynthei, kam ba wan shai ka nam shynrang, ka kmie ka leh bha. Ïa ka long kata ka kmie, ka long ka kmie ba don ha ryngkat jong kata ka hok, ha ryngkat jong kata ka jait, ha ryngkat jong kata ka kur, ha ryngkat jong kata kaba don ha kop ka sir jong ka mei langmo ba la thaw. Hangta nga pynpaw, nga pynpaw shuh ïa ka jingim, nga pynpaw shuh ïa kane ka jinglong, kane ka jingim, kaba ong ka jingïajan kumjuh ha kane, haba buh ha kane ka pyrthei bad u Mynru, ki long la jong ki im, ka lynti jong u Mynru, ka long kumta, don ka hok, don ka blei, don ka hok, don ka kmie, kaba khlaiñ duh ka jingim, kaba khlaiñ duh ka jingmyntoi, kaba khlaiñ duh ka jingbha, phin ïoh langta, phin ïoh ka bor, keiñ keiñ ka bor, katba phi kwah ïa ka dei. Phin ïoh hangta, haba ai kata ka hok, haba ai kata ka jait, haba ai kata ka kmie, phin biang lut ka khlieh, ka mynsiem, ka jingmut, phin biang lut ka kam ka jam, phin biang lut ka nang kata, phin heh pynkhraw lut hangta, katba, kat kata ka lynti kaban long lem ka jinglong ha kata ka mei langmo ha ka pyrthei. Kumjuh nga shim biang la kitei, nga shim biang la kitei ki puri, ki puri ruh kumta, kiba thaw na ka hukum, kiba don na ka hukum, kiba don pat na ki blei, kiba don pat la ka hok, kiba don la ka jait, la ka kur, ban shong ki puri ki donkam ban long kiba stad, ban donkam kiba burom beit ïa ka hok, kiba burom beit ïa ka jait, kiba burom beit ïa ka kmie. Ki puri kiba da bat haduh ka mynta ki long ka jingim jong ki, kiba im beit kumta ka suk. Ngan ïathuh khana ïa phi, ngi dei khun jong kita ki puri. Namar ka kmie jong ngi dei ka dohkha, dei ki puri. Ka puri mynta ki leh, ka kmie jong ngi, ngi la shong sha kata ka jaka ka shong, sha ka jaka ka shnong jong ki, kiba long, ba long shapoh ka um, shapoh ka kmie, shapoh sha kata ka ïung ka ïum, kaba shong sha kata ka kmie, ka mei ïeit, ka mei dot, ka mei ïaw jong ngi, ka mei ïeit, ka mei dot, ka mei ïaw ka jong nga, kaba shong hangta, ngi long ki khun ki ksew jong ki. Namar ka nam ka kyrteng la paw ha kane ka pyrthei kali dohkha. U kpa ba ïeit ba dot u woh ryndi, kata ka mut ba dei ngi nga dei ki khun ki ksew jong ki. Nga bud dien ïa ka jingim, nga bud dien ïa ka jingman jong ki ka long kumno. Nga bud dien ïa ka jingim, ïa ka jingman jong nga long. Nga da bud dien ïa ka jingim, jingman jong ki, ki im kumno. Nga ong im, ka im ka long da wan hapoh kane ka pyrthei, la ka pyrthei, la ka pyrthei kan wan shapoh ka um, ka pyrthei. Ka jingim ka puri kaba im na ki lum na ki wah. U mawit, u mawsohrew, u kam, u slap, u da la slap ka bniang, u tuid, u tuid, lang hato, lang hato hawa hatwei. Kita long ki khaw, ki kba, ka bam ka dih jong ngi. Lada ka pyrthei pat kaba wan ka jinglang, ka wan ka jinglang hangta ruh kita te kaba ki long ka pyrthei long kaba nang snoh. Ym biang shuh ka bam, ym biang shuh ka dih kaba kham jynjar. Tang shu riewul kaba niang, slap kaba niang, ma ki long ka pyrthei long kaba bha. Ïoh ba huh ka bam, ba huh ka dih, ba huh kata ka kam ka jam jong ki ba long ka ïoh ki khaw, ki ïoh ki doh, ki ïoh kiba biang, ma ki doh ki long ki maw. U mawiah, u mawsot, u mawiah, u mawleng, u mawiah, u mawbseiñ, lada kita ki maw, long kita ka doh, ka doh ban bam. Ka jia, ka jia ka long uta u maw ip, u maw lemiang masei, u maw sohrew, u maw shyiap, uba don la lum, u tuid hawa, kita dei ki khaw jong kita. Phin tip kane ka jingïathuhkhana ba long ba nga dei khon jong ka kuli, nga dei khon jong ka kali dohkha, nga dei ba ïeit ïa u woh nadi. Ngi pat dei mi ïeit mi dot mi ïaw ïa kali dohkha. Ba ka kmie jong ngi, mi ïeit mi dot jong ngi, kaba shong hapoh ka um, kaba shong hapoh ka thwe. Nga sngewthuh ka jingmaïa ïa nga la dei shimiat, nga pynpaw mynta hangne. Hangne nga la ong kam ba phai biang soh shisien, tip haba u bynriew poi barabor sha ba shong kita ki puri na ka in ka daw, te ba leit tban, tang ngin leit tban ïa ka dohkha. Bym leit tban ïa ka dohkha, bym leit mih ka dohkha, shata ym don ba poi shuh u khon bynriew, ym don ba poi. Na pdiang u khon bynriew uba bun, uba bah, bun hajar, kiwei angnud ki poi hangta. Ba leit tban ïa kata ka dohkha, ba leit kiam ïa kata ka dohkha, lane ka dohkha, lane kaba tban kaba im, lane kaba tban jong ba ïap kaba shoh. Thut hangta, katba dang ei u khon bynriew don, ba dang ei ka khmat, ba lah ban ïashah ïa ka um, ba sngap ha um, 1 kynta, 2 kynta, u dang lah ban shong ha um, uta u lah ban leh ïa kata kaba dohkha, ban leh kat sha kata ka jaka. Um lah ban ïashah ïa ka um, um lah ban kyndon ïa ka um ha ka ktien, um long ban leh, um long ban ïaid shata. Uno uno ba lah ban leh, ba lah ban kun ïa ka um, ïa ka mynsiem jong u, nai rung ka um, kumta u lah ban leh sha kata ka jaka kiba shong ki puri. Ki puri, ka jingim jong ki puri, kumta ki puri la shong ka hok, la shong ka dustur jong ki, ki tip la ka hok, ki tip ka dustur, ka long noh, kumba long u bynriew, ka don ka hok, ka dustur, ka don ka hok. Ki puri don kita ki nongkñia, ki puri don kita u nongkhan, ki puri don kita ki kynmian ki san, don kita u puri, u nongkhan, u nongkñia, u da spong, u da boh, kumba leh u bynriew. Ka boh u da boh, ka spong ka da spong, u da shim ka khnong ka bishar da ka paliang, u da shim ka kñia ka khrim da ki syier, u da shim kata da ka kam jong ka jingdon ka kam jong ki kaba pyntreikam ma ki don la ka jong ka kam, don la jong ka til, ka til jong ki don hangta, ka til jong kita ki ban pyndonkam, ban tip ïa kata, ban tip ïa kata ka hukum, ban tip ïa kata ki blei, ban tip ïa kata ka kmie ka jait ka kur, ban tip ïa ka hok, ban tip ïa ka jait, ban tip ïa ka kmie. Ki puri ynda tip kumta, kane ka khana tang ka wan ha ka jingwan sngewthuh ha ka mynsiem jong nga, kane ka jubab ka jingwan, kane ïathuh hangta, ngan ïathuh ïa phi sha ka jingim jong ki puri. Kumjuh kumba im u bynriew, don la jong ka jutang, thaw shong thaw sah, ka thaw leh ka thaw wan, ka thaw ïaid ka thaw ïeng, ki long ki man jong ki. Kumjuh ka long ka mynsiem, ka long ka mynsiem u bynriew, kumba long ka dur u bynriew, kaba long ka doh u bynriew, tang ba la thaw shong ki la don hapoh kawei pat ka jaka, kaba la buh jot ka lanai, kaba la buh janai, kaba la buh kyrpang da ka hukum, kaba la thaw ha kane ka jingthaw, baroh ki la thaw lut ka hukum, kiba thaw, kiba la ai bor pat da la jingshong ka balei. Kane ka ktien ka jubab, ngi wan ka jingïathuhkhana ha kane ka por shaphang jong ki puri, ngi la sngewthuh mynta, kane ka sngewthuh, nga sngewthuh kiba wan hapoh ka mynsiem, kiba wan hapoh ka dohnud ka jong nga, mano ban ïathuh ïa nga, nga don ka jingwan maïa, kata ka jingwan maïa la ka khana tang, ka mih ïeit ka mih dot. Ne ki nongkur, ki nongjait jong ki puri, ba ngi kynduh ka jingwan khana, thuh khana, ban long kumjuh, tang ngi sngewthuh mynta, ban kwah ban pynpaw ha phi bad ha nga kumjuh ban long, ban tang shu tip, ban long kajuh ka sur ka jingthaw ha kano kano ka dur, ha kano kano ka jingthaw jong ka hukum, kiba la thaw lut baroh ka hukum, ngi shym thaw tang ïa kiwei kum la thaw lut, tang ka hukum dei ka nongthaw, ka hukum shym dei ki nongpynïap, ki nongpynïap pat da uwei u kynsha u Soitan, da u sngewïap, da u khuid u mrad, u nongpynïap da kiwei pat, ym dei shu pynïap na ki blei, ym dei shu pynïap na ka hukum, ki nongpynïap da uwei uwei ba don nongpynïap, kaba don, ba don la thaw kata, dei u Soitan, dei u kynsha, dei u khuid, ba hap, ba dei u nongpynïap. Ïa kita ban leh ban ïakir, ban leh ban ïada, ba lait na pdeng jong ka, u khon mynjur ban suk, lada ki dei ki jingthaw jong ka bom, kino kino lada ban suk. Ha kane ka ktien nga buh sha phi, sha phi sha ki paidbah ba sngew ïa kane ka jingsngap jingkyrmen ba paw kane ka mon. Ka jingmaïa ha nga shi miet, shym dei ba ïoh lano lano, nga wan maïa ha ka mynsiem, ha ka dohnud jong nga, ha ka jingmut jong nga ban shai te kata. Nga pynpaw sha phi sha u babun, nga pynpaw sha phi sha u khun hajar, nga pynpaw sha phi sha ki hynmen ki para, nga pynpaw sha phi u nongshong u nongsah, u imlang sahlang, ka long ka jingim ym ju ka pynpaw da ka hukum baroh ka jingthaw, ka juh ka sum, ka juh ka sum. Da kane ka jingtip nga aiti sha phi, khublei, khublei shibun.